Ka Khasi Indigenous Foundation hynne ka sngi ka la pynbna paidbah ba kan pynlong ïa ka Khasi Traditional Show na ka bynta ki paidbah jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Haba kren bad ki nongthoh khubor ha Shillong Press Club, u Director ka Khasi Indigenous Foundation u Bah Niman N Shadap u la pynbna paidbah ba ka foundation kan pynlong ïa ka Khasi Traditional Show bad kyntu ïa ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep ban ïashim bynta la ka dei ha ka jingrwai ne ka jingshad. U la ong ruh ba baroh kaba ïashim bynta ka dei ban phong da ka riam tynrai bad da ka jingrwai Khasi, Maram, Bhoi bad kiwei de, hynrei kim shah ïa ka jingrwai Hindi lane jingrwai phareng ban shad lane ban rwai. U la pynbna ruh ba ka foundation kam shym bai rung ïa kiba ïashim bynta. Ngi khot sngewbha ïa baroh ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya jong ngi bad kiba shabar ruh kiba dei ki khun Khasi Khara jong ngi ba kin sngewbha ban ïashim bynta sha kane ka Khasi Traditional Show online jong ngi. Ka tarik ba ngin pdiang ïa ki video jong ki kan long naduh u 10 u bnai 10, 2024 bad kan kut 20 bad 10, 2024, kata ka mut 20 tarik October 2024. Te ki prize ki long kumne. Kiba wan nyngkong kin ïoh 12,000 bad memento, ba ar 6,000 bad memento, ba lai 3,000 bad memento, ba saw 1,500 memento, bad ba san 1,000 bad memento. Te na ka liang jong ka foundation ka khot sngewbha ïa baroh naduh ki khynnah, ki khun samla bad ki longkmie longkpa kiba don kata ka mynsiem ban pyni ïa ka riam tynrai jong ngi u khun Khasi mo. Te kim donkam ban siew, ym dei ban ong ba hap ban siew ka bai rung lane ka bai mih mo, kane ym don. Namar kane ka thong jong ka foundation ban pynkiew lane ban pynsah ïa ka riam tynrai jong ngi u khun Khasi. Ym don da kumwei kumwei ka jingthmu, ïoh lehse ba don ba ong ba don ka jingthmu ban pynlong kum ki film kiei kiei, ngi na ka liang jong ngi ngim lah kata. Hynrei u nongjop hi, te un long u nongjop hi ha kata ka lynti hi. Te na ka liang jong ngi ngin ai tang kata ka prize kaba rit bad ka memento. Riam tynrai jong ngi u khun Khasi ba kan ïaineh pateng la pateng. Namar ba ngi ïohi katba dang mih ki sngi, kata ka riam tynrai jong ngi ka la nang jah nang jah, kata ka jingshad ka jingrwai tynrai jong ngi ka la nang jah nang jah. Te nga kyrpad ïa ki nongshong shnong ba kin sngewbha ban ïa mih ban ïa don bynta na ka jingsakti lang ba ngin long kita kiba jop ïa baroh hi. Tang kata. Em, ïa kane hangne ngin pule mo. Te ïa ki video kumne. Ïa ka tarik kaba 16 ngin pdiang ïa kiba kwah ban ïashim bynta ha kane ka Khasi Traditional Show kan long ha ka 20 tarik October 2024. Phi lah ban phah ïa ki video jong phi ha kine ki number 8131803454, 986379992999, naduh ka 10 tarik October 2024 haduh ka 20 tarik October 2024. Te ngin upload hi, tang ba kaba nyngkong hi kin peit ki nongbishar hi. Long kam don ka vote kaba phin kheiñ. Kane ka vote kam don. Kiei kiei ruh kam don re. Don tang kito ki ba ngi buh ki formality kum ki like ki comment tang kita hi ban ong ban die kita ki coupon kiei kiei kam don re. Kane kumba ngi khot sngewbha ïa ki ban wan mo, ym donkam kata ka ban siew, te kata ban die vote ym don hi re. Kane. Kane te ki shim bynta ka long ka kabu kane ki. Namar ym donkam ka ban pynduh thiah ïa ki kmie ki kpa mo ban die vote ne ban die kumne kumta ym don kane. Kata keiñ, lada ki rwai da ka ktien Maram, ki rwai da ka ktien Bhoi, ka ktien Pnar long. Tang ba ki dei ban don ka riam ta, ka riam tynrai jong ngi. Te Hindi phareng kim. Ngi ngim shah kata. Hindi phareng ngim shah. Ngi shah tang ka ktien jong ngi keiñ. Tang shisien.